ya kajing pendon kambakla bat kajing kayi bian ya ki drugs ka arpun riu tarik ujliu kadai gasngi ka ba keleng setelah ke perthai ki rakhe kadai gasngi henrei da kajing kerpat jong ka maulai tahun dorbar ngiyo ban perlong da kadai gasngi te wala kadai arsngi hadian jong ka jing rakhe ha keleng setelah ke perthai kani gasngi pada ka pen mau biang ingi ya kajing don kam kerki ba ngidei ban yele persya ya kajing sniu ha bangi pendon kam bakla bat kajing pendon kam bean ya kini ki drugs ka phang preng lani ka thim jong man tau snem kadai ban bethat ya ki kinjri te mrau lingba kajing yada kajing sumar bat kajing ko no na benta jong baro ha ka tien phareng ngiong breaking the chains prevention treatment and recovery for all. Kadai ka kubor, ka badan bor hado kata-kata, ka ba penslur yangi ban penduk no ya kadai ka jingken tha dak, lani ka jing penbut nam, ka stigma ka mangikot ka pareng, ban pen sapriang ya ka jing tip, bat ka jing pentikna ba ka jing yarap ka don na benta jong baro. Tingin ya sedang lo mentai ini ke program jongi, bat ngan khot mentai I Madam Dr. Laura Mirthong, ba in sngobha ba in priang urom ya baro badan hane. Madam sngobha. Koble shibun kong memorial inong penya jong kani ke program. Ti hakani ka step Niko ni siape ngakwa ban ai burom shu try kan rajangi ubadon ringkat bangi hamana kisngi bat khamta makani kasngi bangi kung office ni lala ban rekhi ya kani ko program bat kashnong jomfi yang priang burom ya I nong mikma na mata I kong san jangi I inspector H thaba I balong ru OC jong kamolai PS ba kubli shibu na mangatip kadi haka por ka bakim ba pi ba pila minjur bandon ringkat bangi ba kajing don ringkat jong pi bangi ka ba kalau ka ba pinsngan ya ka program jadi kubli shibu ba kwa urban piang burom ya I additional DMHO jong ke East Khasi Hills I Dr. Sangba iba ngila ya trebe man ka por haki bon ki benta jong ki program jongi ya I President Joko Molai Town Dorbar iba war kubli shibun ba gila aju bon bagi program bagi la yasno ktilang bat pi bat pim ju kentai bat pila I pensure be yangi haki menu ki program ki abalyang jungi ti ru ka kwa bat priang sobha ya ki rang ba shnong jogi dong ba pher kani shisha long kajing priang jungi kalong ka bakmen pha namar ba klem kajing etre lang bat ki rang ba shnong joga dong ba pher khamtam hakani ka program ke baginya kren menta kasni ginum la banya shikmat te ngida priang burom subha shaifi bat ru da kajing men ni kung office ni priang burom ya ki nong mi khmat bat ki seng long kme seng kente ki seng samla ki bangi tep ki ki akatiar nadu na ying na sem ban pen bha pen miat ya ka society mo jongi kubli ngi piang subha ya piru ba iki seng bhalang ba pher ki badon hangni kila ya don alai ngot ki seng ki badon hangni kubli shibun ba pila one ban ya snok ti lang ba ngi hangni ti ngi piang subha ya fi hakani ka program ti ngi piang subha ru ya ki schools but ki colleges ki ba pher ki no hikai ba ki kina school ki badan ringkat ba ngi ban penshinga ngi hakani ka program ba umbe taman penshinga ngi ru henrei ki ban nga danget scam ba ki long ki ban ra ka khubor jungi jokani ka program shkiwe pat te nga priang subha ru ya ki TI NGO kataput ki targeted intervention NGO ki badai ki batre back office jungi kata kade ka manbha foundation kade CC but ka foundation TI IDU but ka VHAM IDU but ka FIDU ki ba ya tre bor ba bagi hakini ki program jungi ringkat ru ngapdiang subha ya ki nong mi khmat jongka MUF lani ka Meghalaya Users Forum ba pidon ringkat bagi mentakasngi ngapdiang subha ru ya ki
representative dan ekonomi khmat juga MSNP plus kibadon hang ni menta kasni de ngapdiang so baru ya i principal ngam itu durkmat tamba principal dan representative jong kanika put Mauri Maulai Higher Secondary School wa kade naka jingyarap jengki bangi lala ban penlong kanika program hang ni de ngapdiang so baru iki perform ki banya perform shibit hang ni iba valdin bai parlok jeng i but khat du ru ngapdiang so pha mandai claim da don ka members jong ka press ka khubor jeng i ka program jeng i kanum la ban sapriang de tang kini khindiat piang so pha fi kani program khorbish Kublishibun Madam Dr. Laura Mirthong, Bede Deputy Director Jongka Medical Haka Meglaya AIDS Control Society. Dimintang ikwa ban priang buram ya kini ki ba lakhot sungba ni ka sngi. Tenga khot e ki kunhuan ki jonga sngobha ban ai kini ki jing priang ki jing ai sngobha. Ya Inspector H Thaba, Bede Officer in Charge Jongka Maulai Police Station. Ya President Jongka Maulai Town Dorbar, Iba Her Lambok War. Ya Project Director Jongka Megalaya AIDS Control Society, Dr. W.B. Langste. But you invite Jongi Badan Hang Ni Ahmad. Kong Mary. Tugin ai ka jing thapti ka bajam mi priang buram ro I kong badan hapdeng Jongi minta. Kubleshibun. Timinta pat ban pensubhai kani ka jingalang Jongi ngakhot ya I Walden Pariat bat imeba bhabok lang marbanyang pensubha ai ka jingruai jongki. Check. Te kublai pi baro, kublai shibun, ba lakhot yang iru syakani ko program menjadon bentalang bat pi. Te kani ka jing roi ka baning kong ka bangin roi, ka kerteng kindit benrio. Ya kani ka jing roi la tho la thau ri parlok jing I Anderson Damon warlar pi. Ba kani lingba kani ka jing roi ngi kwa bangin pensngau syapi, ba ngi kum ki samla ngi dei banyang teli, bat bangin kindit benrio. Bangin wan ra ya kalawai ko bapernai ha kari jongi bat kajai benrio jongi baro koi Kat ba perthei nang ya jing sniu nang kin rei ha tuong em la mo van le ei ba lei ken kum ni ha ka perthei kat shabaya kat shabapai Tang ki jing dum dan chu jing shai shanu ken yin pet nang ni shanu ngin pai kindi no bin riu baro kindi jing pa ya pi ka yai kro Kindir no shwa pandir kapo Kindir
นอเป็นเรียวบารอกินเปีจิงพายาพีกายายครอกินเปีนอชวาบันเดียร์กาปอจิงบิชนีจิงปีหุนจิงควันจิงกว่าบอกิมดอนจิงมันต้อยยามันเสียมบากอดอได้กินเนเกันยังอีกีบาจูเป็นตาดอจิงอีจิงยาเตบลำลาโนเบียงยินชัมประเทศลานังจอดจัดเป็นเรียวลานังรำไอลาดเบียงชีเสียงจิงยากาบันชัมเกันเดดนอเป็นเรียวบารอกันเดจิงพายาพีกายายครอกันเดดนอชัวบันเดียกาโอกันเดดนอเป็นเรียวบารอกันเดจิงพายาพีกายายครอกันเดดนอชัวบันเดียกาโอกันเดดนอเป็นเรียวบารอกันเดจิงพายาพีกายายครอกันเดดนอชัวบันเดียกาโอกันเดดนอเป็นเรียวบารอกันเดจิงพายาพีกายายครอกันเดนอชัวบันเดียกาโอ Please pun. Kendit no. Kubli shibon ni katu kajing rawai jong pi ke bas ngau tenat shisha bat ke bakit jing mud shikat day e. Teminta pan ngan khot ye I project director jong I Dr. WB Langste ban ngau bha ban ai kajing kren mait phang sa song bha. Các bạn kong, ada ni kawan ai kublei, epi baro, si bun pha kini ki, kena puli mo students, jong school bafair kumni pi dan ni, ngai epi wan rengkat bat ki, nahi kai tengah ai kublei nahi kai baro, ki bay pelaj ini kapor, ting ada nomor ai kublei ki dan ki, kon samla ki bay kit ki kam bha kamiat jong ka snong ka thao jong ka ri jong jaj ri ki kat ban ngi ngai khle phi baro bat kerpang ngai khle ru yakni ki riu rang ba wengi khot iki ki rang ba snong ki badan ha ki kan taj ba pher jong ka ni ka darbar maulai bat kerpang e ka lech ka jeng ai khle jong ka long ya I officer in charge jong I jong Maulai police station atrai PPE tu bha ide iba edge thaba di ngai khoble ru kum jo I additional DMH jong I Dr. Sangmai benar kat bat ngi iba her lambok ru wiche la du podang khana di ji thui thau bha I ngai ong kum ni bun sien ngai kan mau ngi ki ngi na health na hospital bat ki na police department baru kau kira lagi orang miat ni sebiji arbaji ru dangi pun kam. Sebiji arbaji hadu lagi biji mesti ru ida yang pun kam. Kiran kipor ba. Sistem lo orang jurang hi kipor bangin tiak. Te ngasutu ya I ya piru ba ngasutu hi por ba pi kim ba kapor ndai pen pau ju sungo ba khai pi ba
พี่นรกัดบัดงี้นมาก็จึงนรกัดก็จงพี่ก็เป็นชงานอย่างงี้บัดกายมันเสียมีคำต่ำอย่างนี้กี่คุณสำลา student กี่ไปต้องการเล่าไว้จองกระจายมันเรียว ตัวมันนุ่มชิมกับปอร์แต่งี้เลยช่างประคัดบ้านมากันนี่ก็ตายโยกันนี่ก็ตายโยเป็นรักขี้กันนี่ก็ IDA in short International Day Against Drug Addiction and Trafficking ที่บัดนี้ Minister Badan Puram Jongiru บัดนี้ Dr. Mesel Amprin Leng dua orang ilaya menyang meeting apa sekretariat buntli meeting ya menyangบัดนี้ila sim khiabha ya habai dei bakani ka topik mengia keren menta habai dei bakani ka topik mengia keren menta di lap tha ru yang ni ong ba ikwa ban ron kat bat ni hani kapur dai ong i wan ron kat bat ni ban ron kat bat ni tren ni kidau mamla kiar su thu hi kalbel ke jongki di haban di turno den rewala kata ru i ong i lap tha yang ni bangin ai kublei pi baro bad kumju ru na kaliang jong ka sarkar hi na wisim sabran buram jong kajela ke jongi ru ben pau ta ka jingkwa ban trelang jong ka sarkar leng bagi ki department bapher ban trelang ha kum nu bang la ban ile persya ya kani ka wei na ki jing snio ka ba ka wei pa ka wei ga ri la ni ka wei pa ka wei ga jai ben rio kim la man laj phina pe nga thay yu ngam dan ka phi man batai POE man ta le ka juk internet POE lot ka e ka baja USA ka e baja Singapore ka e ka baja Saudi Arabia ka e ka baja po bar ka ji POE pha o POE gi jing jai pi jai gi mi gi jing e na ni ka na ka ni wang ong ya ka ta ka jing di kerni ya kini ki mung ong ki substance le ki kena sense ki sotu ngap perang kam kiten substance kemudian ki kinja jing di lan ki jing ki mungkin ong kiten tasi ki long ki jing kinja doi tong chong kinja doi ki bala man walam sya ki jing ta ai ki jing mujib khat bala ta jing mujib khat bat ki bala man ta ru ya ki jing ko jing khia hadu ya ki jing long men sim ro ki ta dun Tinggi tanya keren, long ngasih pek ngasih isen bang ada ngapek longi bateri pa hospital, mentang dan kumpa life lifestyle ke service ke jonga, ngasih ok kenduk lut ngadai kisong be iba thaba mentang dia tu, bet iba kermen ngadai tu, ya kenduk bun bah nadu ikhtap kalai senam ngalai kenduk, bangam langan perkan bangam langan modur. Ayat kedua hadu belarang ba, lapai 60 plus ayat kedua, jing ja pengamlangan perkat, amlangan mudur, tik, kayak kumbent ong balong, bagi jing sniu, kem up yeno, pidu shenrang ne pidu kentai, pirit ne pihe. Hidup ni virus pa kiwan ben kum gini jing snio kam tam ek be dei bagani jing di kerni ya gini jing di ba pen buahan kat kum ga jing lap kam tam gini na samla ko jing lap bening kong long bagi lap long ba ki kala di kerni gini jing di kalong ba dan ba pen shoy ba pen shit sim ini kendiat di dan ngijudan hey jing sya berkhot ki dawai bangilap ni ong ki antibiotics ne ni ong ki painkiller ne ni ong ki sleeping pills ne ni lap por ki lap ki rustat kem lap ya ki ban penukam kelumar ni lap ki jing lap jeng ki u blei ai jing sai ki ban penukam nang ta ki jing pang ba pher hadu morphine ru hadu ki ni gisngi nang penukam hospital morphine ki dan ki beri belayo masusun ai bang hiu ngi mentah ka seri ke jungi babun ba bayo jing pang cancer da pai to last stage cancer bon teng teng ngim ban si
ban ai ki morphine the upen dunai ke jingpang ke jengkejut ke jengketha jingling a ke jengpisa ngilap iki ni kita wai iru start bu bleu ai ke jing start ki man lap iki dawai ndai mangi ni pernah kam kumar ke ni pernah kam kumar di dan ki bah menta ki dan perengki hapreng jongi wat ki bahe ki baret khlung lagi jong ki jia kendu lagi jing em ni wan lagi yang baduk ni wan lagi yang beruspa ni wan lagi yang banang ni wan babit yang duk lejong jia kendu kidan ki badan ya kendu ki jing la yeng kidan teng bagi kwa ban job ik lagi jing jia kendu be syam tangan di nak di ni tangan bam nak di ni nang yem la ban ye let persya ye taki jing kendu ya kendu brio lu jong ko ka wei pa ko ka yeng ka wei lu po brio ki don la ka jong ka jia kendu ni sio i kum di pio i nga kum ni nga i pi kum tu kum bam da di e henry ni don la ka jong ka jia kendu teng ha school ki khna school udan ba khra kot pham tu dom khra kot pham tu teng ke wan taki jing ling a por jing le exam de man khra kot bha ki wei la bha ngam pa la bha don ki ki ba jan no ha yeng wan ki jing so si wan jing bam la kwa man perform ha school henry mla hai itu ipor sebak dan remanu bohong sip ini tang kata langan dan kita suka mencong eksperimen longkum no dan mat kai kendiat longkum no sien balangan ki nama ki dan hapok jabi yang kejongi ki reseptor ki bara ia kini kejinglong ngal so down hai la di sapok tang sudi tu ngasong dah hang teh ngam tip syu ngaduk ne ngadon bam ngadon di ne ngar sum ngasle ne ngar yam ngabet ne ngasat snyut ne mia so syu to mia isu yang so la di ba bor khot ki pe lu sanga ngabiang kita kelong ki bor jong ki jing di bat sisen balangat hai kini kamri ke besuk syu akan duk ba ki nong nama ngasih komo ong adon hospital ngasih ai hai ki yang di counseling nama dah hadian mengalap dan sibun pa ki wan hai ki jimpang ba pher nak jing di kerni yu duma jing di kerni ki ya kakiat ya kuai wat ki jing bam wi bam belong yem dan limit deh beliau ai ke sini ngin bam tambang teng la overuse ka wai kam lu mengin bam la overuse ai ke kali mengin syong la syu overuse tem ju ya ki tat syu David la begitu dak belam ni man belam ni wat man di tangka sya ban judi di syaru kam ni ka besuk iki bangan ong wat di syasyu ngong iki pe nai bang kwa syu mo pe nai di skat syu kam de syu ka por di kat kam de syu ka por kan ni ka la lek kata jabi ki ong ye ho doktor ni so thu barat de watang ku kita ru ba de tang soba dan kam ken banyak perkat ni pelong ini mungkin pun men macam ni yok man pelong sipo nong po mentangi yok tong ni pelong do hamolai tele se next year ngin pelong sa seten jan hills keleng ke jaka namar na nakini ke po ningkong bagi ningkong isi sutrat bandi wat tangki tu kibal jumli ni bandi wat tangki tu ijik dawai penyok tiak kim jiok tiak kilong ling a kilong pisa ni isi kuli kumdi arkuli ni arkuli kumdi lai kuli na bom tri kam syu bat mentang yo iba kipa kwa hi ban ki pernah kami tu thanya balai da pikir pernah kami thanya da di na sentur ke sempor da dung benang dia keloi ba Nala poi tau put baglai di mungkin mau syu ujung nu ni yo na inu thanya syu sim syu dung ben de hang taba i jingpang ru na wei brio ki jom syu wei brio na thai bidang ya kan mau ben ha ni covid ni na yo ko covid kum tu utu virus lu song hanga unumi nanga lada ngam jerho ngam senria ngam keren hendela nanga jerho ngasenria un jom ben shano unu virus HIV bat bang yakren unum jom nanga un shong ka bet jonga
lada manu lada ngam share lang unu ternia banu lani ngam shong kha shong man kulmar banu lani yakasnam jonga ngam ai shanu lani lada kenthei ba armet ibadon yu khnyang jipang idi doi testa komod unum spread nama kata ngidon kaman tip ya taki roots lani kilenti ya bau unu khnyang jingpang HIV uyat rengkat bat kani ke jing ai injection thanya pathar lani ya share lang yauju thanya hapdeng kibadi yagini jingdi bapen bukan di ni limba kolong kaba bha la de hayeng ru bayang basam kamni ka basuk dari hasnong ru banyak kena problem kamni ka basuk dari hadu kini ki jong iba thaba ru kani kam ru kaba bha hasnong thau pi kaba bha banyak handle mari ru kamni ka basuk Kedatang kejing trilang. Barkum kani pelong kani ka awareness lain kejing pesul thu. Sebang kejing jong du jong yo jing pedon kam yek dawai. Jing pedon kam yek ni dawai lain lagi jing di bapen buan. Tina kaliang jong ke sarkar ru kila ong yang ngaban pen pa ki kwa ban trilang. Ki kwa ban trilang. Ya trilang, kelam gaji ya trilang kalong kiseng long mi, kiseng samla, kirang basnong, ki police, ki health, ki kena school, ki nong yalam jo ki balang ba pher, ki nong yalam jo ki committee ba pher lagi, ki kwa banyak trilang, dai tang dak jing ya trilang, ba ngila man job, ya kene ka thma, kabaran ha ka, omrita ha ka ri ga jongi, ha ka pertai bara ko wei. Nawa kata ko UN, dekat UN, United Nations Washim yang kena arpun retorik jong penai jelio ban pelong yang kakum kar kikarsni ban rakhi ban pelaj kepada kejing temu jong ke UN kalong ba kani ke society jongi ke imlang ke salang jongi ke balaj na kejing di ya kini kejing di bapen buan ya thai pisiu i ba itu mobile phone page pergi internet page gitu badi itu game tip brio hai kita game tip Iri jong idi bersitro. Ijai beri jong bersitro. Kastir ke jela jong hik batang beritam. Kau ini jela beritam. Talada ngilong ha ka dur. Lalu jai beri jong kana ngam nang ngam. Di sei kalawe jong kari ba jai beri jong. Teman ta kum ki kemi ki pa. Ni badon ki khon samla. Teng ban Padi school ru, banu lej, shanu lej, banu ya kendu, lasu perkat. Kini kun samla perkat, teng jit ke perlok lagi sutu syu, dapat imba bah, dapat imba milai, saya alam bakla. Tegi i ke jik sniu gudang bi, iba tabar ngi sibun, iba herlam ngi kalian sibun, iba Kermen ikan sibun baik, nang mi kawai dan kawai kat wangi lek tu mi sila kawai kat wangi lek tu mi sila kawai. Di kemudian kita kam, ya kecingnya trilang, jong baro, jadi stakeholders lah ni bingong. Kam dari tangka health department, kam dari tangka police department, kam dari tangki haki rang basnong, dan kam dari tang haki hayeng hasem, apa snong hatau ni, jong hilang baro, mengilang menjob, ya ni. Ya kan ni ka bangi ong kata ka jingdi ya ka jingdi ba pen buat lain ka lam bakla bat ya kata ka jing khayi be an ya kini jingdi ka bukum kini hang ni po ngana yo man shong ha tu si bodu we na ki he ba di pet ya kini ba khayi be an ya kini ki dawai kum kini ru ong ba men shom chai dan tang iwi locality hang dia shlong ka khayi be an ba dari mentajan barkhot ke lokaliti kalayat bah dan maka kata kalau berangkam hayangi bangin long kiba kemisiar bepet benyak bah kunungin nyalam ya lagi yang sem ya ki kena school ya ke snong katau
bahkan like na bokum kini tiga ka team ko mamenta ki ong bang bangidan menta ka long bang play so breaking the chain prevention treatment and recovery to all kata ketiga ka team bangidan ka pamut ba yini ki jing te jing khom ngin bathat thật làm lòng chính tệ chính khum hàng ngày xí mét là cái trong chính tệ chính khum hậu tu xí mét là chính tệ chính khum in thật luật nó mà teng teng ở bốn sinh cái juice what ibu beri pula kerana ngamba wat tang haga dikiat lani hanunu hadu ki drugs im sim shu iki kum ki beriung la ki ba le bakalan ring sim iki kum kecing pang ja pang te ada itu kok hakmat jonga ngidan arngut withdrawal alcoholic withdrawal nang de chipo uji ngarang kali ki film kum no lei tăng khởi vị trí kim đan shu na ka withdrawal thì hadu kata kini long ki mongom ong ba ni dan kaman bathalut ini kenjiri ki bal awan malam ban khat ru ya wat ka jing ko jong priu ban habang ya kendu begitu ngem dei ban ben ya ki ba pli ki khom ngat ni ki ba bon ki lat ki na ki bon teng teng na ka jing long jong ka jing mut ju khat ka jong ki jing pang mental illness ban ki persyang bandi ki dawai klam dalech ki doktor persang balehi ngat jelang di negeri Jimpang bagum gitu koi dan kami ke treatment dan kami alami ki psychiatrist ngidan psychiatrist ngidan counselors ki balaman ai jihi kai man ai ki dawai bat ke jing tumu hi kalong ba bar khoi bat ki balakum tu ngi wa man ai dawai kin ko kin khia no kin pha no mdei tang iwe baruspa ni bakam nang kam start ndrei kat ki bangan kata kalong man ai lot ya jing ko jikhia siapa ro telesi menganum sim ya kapor dan sibun rei ban krenten rei banum sim ya kapor to ai kublei biang pi baro sei sen pan bat ke jing ka par kolong to ngi tre lang bangila ban rat ding khong ya kani jing kerni ya jing di ini jing di ba pen bu ai ni ba la man ta roi ke jing ko jing khia bat kum juru ngi le stom banum ai lat ya kini jing khai be an ya bakum ni jing di lani illicit trafficking of drugs kublei shiwun fi bar kublei shibun sa ya kitu ki kintian mai phang jong phi but ka jingelam jong phi yangi ka ba men sia mingi mentrai shit ha me ka kam te shwa bangan penya ya ka program shakman ngakwa pan pentip shaphi baro bayagan ni ka program lapen e-life haki media platform da ushulong mail kublei shibun mentapat nginya ya ka program jongi shakman paralok baro kawai na kilat ban sngutu shai shapang ka jingta jong ka jingkerni bar haka ju ko por ban sngutu ya ka bor jong ka jingkot no kadai ladang yo sngo hi da ki jong ki skor jongi na kini ki balaya lenti hakni ka jingshem bat ki bala im ya ka tungin ya pediang subhai ya isamla san ki nyangti ibede iwei na ki recovery champion lani ibala yo ya kani ka jingkot no na kani ka jingkerni samla san ki nyangti sungubha ban ya sam hapdeng chungi ya ka jingya lenti jong phi Keteng jonga di san ki nyang ti te ngala di kerni mensua laisna mensua drugs dengan sia tu hendiat kumno kai lam ti sei kai lam ti yang por banganang di itu por laisna mensua ningkong kedi jonga kolong bangam tip kanyalam jing sniu sei bangam itu bangam ui kinu jing sniu siapa yang sedang ne padan yang menu ban hiatu kumno ka sedang ka jins new yang tenda la syam hinga sa tu ka jinjar ningkong pengadang di angkan mau ba patte ta kadang ya ke pola dap sisnam ru ngampat sngur kata jinjar hadien nang ta sisnam ngakan mau lap ke jinjar fas ke jinjar makandu nga andanga sedang ban stop no nama beli ngadon kam ki pisai te ngamla ban yo kata-kata man tit yu te ngamut stop no hadin banga stop te ka khipang gamet ka jimpang kalong babaro ka jimpang kawan sitin wan ka
Jimpang kumbang isi don hajing met beri jeng isi don ki bayang klik su kriat kinu ki jimpang baru kita kintup aju ke puar kawan teng melak man song tu kadi ke kata hadin nang tu te ngalek don taki bedang using partner kumbusi ong badang di lang te ngalek ngaong ki beli kalau ngamet jong amta ki yang oh mela bat safar ngal empat song tu kata ka safar iu ngakeli ki yang abat mela syongker ni ngamet ni mela kwa bandi kemni kemte ki yang te kumtai ngaru nga tengan lek kumno ong lem no mehabdi rentar ong yang abang ngalak kalat kelen tiru klem yo i wong yang mehabdi daladi tu saja tong habdi bet mehabdi continue bet tang ta kan ngalong andi continue kumno nolong amdan mah bisa bang andi sa amni kumte te so bang andang tre te ada nang tahi te wong persangkai te ada nang persangkai ngayalek bang antut atau kasni te ngayo ngapersang kaja te ngapoi supaya kumta man kasnya sedang dawa kamet jangan man kasnya apoi di apoi jenjar te hadin sedang duna sedang yo la yo tisu te tu kan sedang nayeng pat sedang ban jerong kti ni kumte steng miet baro la ya thia tanah kadau tu jingdi keni jonga ngaki steng miet ngapet kaplai me hanu ibu ayu khisim pisa nang tu sedang nayeng berit nayeng sedang ra kitiar kinu kitiar basong dor ngalik di ngalik kumta tang ban mi baidi ya lejong te hadin nang ta bajenjar du yang akade ndalak kerni susu te bangan i ngamla te bangan persang bangan tu lentir ngamlam te hangta te kumno ngan tu lenti ngam yo lenti ndai ngadi la te snam la te yang ala bun snam la prasnam ngala te ngatur lenti kai ngale to ngala mi nang ni ngala pet ru sabar ali tre hotel management te bun tli ki jaka ki stage bang lalai te anda pai poi biang sini ngapai biang ngapai di biang ngatip bau jenjar ute adu kata tau penjenjar yang tar ngapai hiju ngakeli la di bali ngalong ni beli ngapai ngaptip keni jingpang keni jongi kalong kumno ba ngapai supaya relapse ngapai supaya di ngaur siur man bangayang te empat tip kata kala kelenti te dia nang tu tengah sedang di continue latek melau yang ngasang jitu sekikam kijam mengantre dengan sengot nak cu bangan sum duk ki benai ngam sum ngaskul yang tinggi jang ngasngau ken biang bet yela dia ngasngau khui bet ngasngau biang bet ki bapek ki bapek ye thai kim tip ye tu ngayak ngalas kata benai latek yang kalong ta ka amjusum amjusai ye te ngaskul yang tinggi jang adu don ko ikpor le balak Islam lakarni pelat long bang las ban kata jingjai tu baru majonga akan mau ya lejong bang nangsu bang ap itang tu jingdi kim step ngalakan mau Sean play kemat kala dawa te ikam tahi demi ru syabangan tia ngahap kwa ngan penden ka kwa penden kam te akan mau kata kepor bang la jitu umta akan ki benai khamsum akan mau kasepti jongaru nak lit kini kilong lastik hatu ki dan kesi dan thala te ngala jong am ngau era am ngau perai kata ngale men change ke wi ki jang bret no itu thang no adu ata jin jabo te adi nang ta ka jinjar ka jinjar pakan jinjar du tam hajing im jonga bang sala ban yang mentut sisa kata kalenti bang salap ru denadu banga wan ki jinjar bangam yo la chu na yeng ru kila strict na yeng ru kila ya ayu be yanga kila yarap yanga ban kela kila pensim dawai pensim yu te kumta hi ngaru ngalalai handi nang tu ngapoi biang te kumta ya la ding kumno ngan lai tanga khendu senan ken hata kapong khendu pabang khendu bangan yap lo ni hingan imroni ngadi lenter te laisnam kate yang kumta te ngadi lenter baik kumta ngayele ban yo nang no te di kumta hi ba te benalo dang khang yang dang pen i kalat kelenti yang abangan kela te ngampat da syabat ne yu satu nempat jumlin tu nang ni nang tu ngadang yo hi ban manage nang no te ke ipat ka ba penjenjar yang apa ke ban pensawan ke tu jinglong bangan kela hang ni bang hab ban yang hasnong na jong bang hab ban kela persyak ban ngada iru ngade ban care nama balik ngasngau kajinjar kajing im jong aba am yo lat nanti su di hak spor lockdown ngakan mau ba jinjar ban yo
Selam menyo kapor te kamet jonga lah sedang diibun labun jing di hamet jonga ke jing kwa batang hendiat ngam hun syo te hata kapor te ngat iyo ngaklem yo kemba simit te hedin nang tu men step te ngal along beat ne ngam tip ya jong ngam tip benriu te hedin nang tu te ngapoi iyo ngapoi sedien ru auto life hasi posdin to life hasi te syu ong no dapat thok kasi yap jonga te kadau ngadang life em te dang lap ime yang yang beli melebet nganong kumno ya lejong ngam tip kumno ngate itu telai tang doi telai juti but pulet kum tu ki but pulet ye but telai juti kum kitu tang kum tu telai ngasdin te yang beli melebet ngan kumno ngan ong explain iru kumno ngan prinsip tu iba ngaru ngam tip ya lejong kumno ngapoi hang ni andalawo atau telai ngas sesong tu te tu kan salat yang tu hang takapor ba ayu kamet jonga kalong dang dawa tengam pelik jemut hatu par beralat ngam pelik jemut ya kata jing yap jonga ba man sayap no dadi uni jat te nganang kwa me wala katarung nganang panhi ke pisang nganang angan nadu la sai ngan lisim dawai ngan sale thuat ye te tu kan hatu kesniru ladep nang tanah telai ngalalat taru dang ayang ngarang ni thuat kata dalarung hamet jonga tu ngalakan mau oh tuan adalah sangat persang meniu. Dalam kia bang kumju continue. Amlah kalat kelenting autot kat nur ngam yo manlat. Te hadin nang ta kan kumnu ngalat kan ni di tanah kawin ke jing i. But dan i kumbusu ong no i design ba zian ba i wan ai ke message yang te i wan ong bangi ju ya trailang ya kan ni mengen menlat mekwa te wan bat nga. Wan bat ngi ma te ong kumta te ong tu wala kata ila khot kumta ngampat dah try kata ka iu mah ke program bangisi judan te yang yatwan baik bat ngi men salat tu hadin dalale ngalik si arsin lesin ngampat pai phang kata empat rung akli jangan nama beli abun stang ki jing sneo ki jing glumar kli ke ki keren ke ngam sngotu te wala kata ki yang yatwan baik men sngotu tu ngai ala jong ru ngabu we kata ka jingmut mangan sai sngotu ngalek jadi nang tu ngan salat ba andalalat ngas sngotu mentaken ki jing baklan kadau yu mangamlat kat tusian sedang bangan ken mau ya dia balik ngamlat kat tu bang persang kumno usyur kumno poi de nang kadau mengis long ngi ki balalai recovering edek ngilong bahap kerbet ndai datang me jing di berit ru ngi hab ban kerbet wat hadu mentah watang itu dawai bi beniat buan penjau ru ngatang artetian teng ne watang i rais biar ru teng sidon teng ba ada lek jenis tu si rais biar tit you buat family sidon ki perlok bahiyang ki kazan tu te ki tit biar tit you tangai la jong ru ngai lek ban kiar la ka jong bangan di na daka Red Bull ne ngan di na daka iki kinja umso te tu wang sa yu ngasang sang tu ban ningkong bang apat na kadita kata kadau bang sedang madi di roni ngan di na doni ngakwa tes eksperimen baik kumbang iba sini kwa eksperimen baik kiwe kum tu hadin bang la stop no ka eksperimen jonga tiang salah mentang sai i bang ala mensyong ko hidup mentah ngasong clean baik kam ketak kini jing seni lais na mentah sai kulisi bon Kublai shi bon ya ka jing shlur but ya ka jing thu hok jong phi samla san ki nyang ti but kani ka jing tu khana jong phi ka long shisha ka sakhi ba pidon shisha ya ka jing kut jing mut ban yo ya ka jing kon but ka jing tu khana jong phi ka jo ka por ka ai men siam but ka jing kermen ni ki wei pat ki para men siam tenga khot iphi samla san ki nyang ti sunga ban wan sini shakmat ka kunhon jongi ka kwa ban ai jing ai sunga bhai phi but ban ai ini jing ai subha ban khot EPD jongi Dr. WB Langste kalong ke ek ba shitom hadu kata ban job na kani ka jingkerni tinga kerpat epi ngobha da ka baburam lang ya i but ikiwe di ki bala job ha kani ka jingkerni ngobha ban ya yeng but ban ai ka jing thap kti ka bajam kublai shibun samlasan kinyang ti but kublai shibun sa timinta pat ngin yo sngo no na
I Presiden Jong Kamaulai tahun Dorbar, iba Herlambok War, sengababan ay jing keren jong pi. Kublai Shibun Kong, ya kajin kot kajong pi kajin ailat kajong pi, bangan don hang ni kapur ban ai kani kajin keren. I chief guest jongi, I officer in charge jong Amulai police station. I Dr. Langstia, kumbil ong mennya, ia long perlok, naduk ngidang kena, ngila itu itau, ngia keren ngia kena ngia. Sibun ki ai naduk kapor ka bangi dang ilik school. Kiwei pat ki dignitaries ki bangam datip lut ya bodo. Mo ki badon hang ni kapor. Ki pararang ba snong ki seng long kmi seng kan thai ki seng samla ki badon kumju ru yakini ki khna school ki jongi ki students lembat ki no hikai ki buan ban sunran ya ki. Menin ngalayo ya ka phun kol. Na iway na kibriyo kibadon ibo organize kani program hilong ba songbaban sa ai jing keren sikentian argentine tengala ko ngo tongan keren sikentian argentine ngong hanen da bakala song hang ni ngasung thu nganum la tang sikentian argentine le asia kala banjrong panban tenga panma ya kata kajing penkhen ka jonga ya kular ka bangla ai bangan keren sikentian argentine te ngapen pau ko jing sungu bapi kumka Meghalaya AIDS Control Society pilapai khamat chingi pat tahun Dorbar hakani ka kanti ban penlong ya kani ka program ban observe ya ka kum ke International Day Against Drugs tile se ngapan ma na phi baro ru ki badon hakani ka por balai ngi jiat ya ka sngi Saturday lembat kani ka organization Kambun na kinong kitkam kinong yakit ki kam snong haki sngi ki balong trei ti kidang edon haki kam ki jam ki abe kinom yalan rei ngijiat ban penlong hakum gani sngi ngasuku aban itu bangasngo ban ai khublai shibun ni gani kasang yakni ka organization hadian blai karen ban penlong yakni ka program against drugs ka awareness ban ong bagi rang ba snong ki dekhot jong ki committee snong ki senglong komik sang samla ken wan ban aten tangala perkhan balai pan umla ban khot sei ki pan ngakwa ban thu ya phi kumnia house nem at hulai jong ban October November ngila juyo ter shiter haswa jong itaru ya ki program kum kini ki awareness program from time to time Bandon ki awareness program against drugs. Ki organization ki sang ki bapher ki buan ban ai kita ki awareness program. Ngiru ngi aten be. Handai tang kawai kabasat jengmut hangim ka taun Dorbar ki rang ba snong nak snong bapher. Kat bangi ngi nang aten. Ya ki awareness program. Kat ta ki khun samla jongi ki nang kelon sakendong. Mangi ki bayalam snong ni aten ni program handai panban ki samla ki jongi kinang khlem kinang ngat kai gani ka jing e kai gani ngin le akum no ha ka bakhadu hu banai October kum ka taun Dorbar ngi larai bangin bu ya ka rehabilitation camp and detoxification nak bentang ni khna samla man ki snong bat ki khna samla ki bakwa ban kala ki kmi ki par ki bakwa ban wanra ki khun jungki wanra ka kam ka bangin na ka bangin ron ngen seng ngila pria ka ka kam ha ka sautrik November ar jar ar phulai kumbah nru banai ngi panya itu ka kam ka basitom kum ki rang ba snong ngila yut ngila mare kijat jeng jayu ki bami wala ka kam ka bangiron met labat sngi ngi maria tamdai ngas ngoban ai ngo yo ble nong bu nong thau uba ai ka bor hangi
Upapli lat lem ringi. Bakat bankut kita kehenru benai. Kesno mulai borok kowe ngi I ya ka jing hiar. Ka jong karir. Hak jing ide mu drugs. Ngasukwa ita ilong tang ijing yathu ijonga balikum ka tondor ban ngi simkhia. Le si piu I mentan ya ka tu testimony ni tu I. Sandi sangki nyangti mga panpau ru ya ka jing sungu ya phim ko organization bahagan ka por philum yi ki khna school nganang parkhat ko mga ong khot yangi kirang ba sinong khot yangi ki khot executive committee ki dorbar ngini le issue training awareness ngila yo kabadon kam how to reach yakini ki samla ngapan pau ka jing ai khoble ya ko organization kabalum yi ki student house nem arhajar arphau nganum dimension kadon kaki sa kasnong jonga ya ba ikmi wan yam khun pe ka khun jonga ba kala ot iki kiti wut ha to por covid ngara lakara hapo laumali hang tai po hang tai ki doktor ki ongane ka ngat drugs kum tam ta ikmi bapli babiat imtip ki ru shwan IT be ngar sukit be bad ha ta por ngon lem no ngahap kit kum kirang ba snong ngi hap ban kit ting yakit ya kata bat suki kelanang lait bat ngakwa bani thu bahagan ni kapor bahamen ta kesnem ngai kenduk biang ya ka kelas drop out kata kapor nak ke kelas 6 dang khat asnem kangat hu drugs ngam la sempang handai ngai kenduk biang tu snem kongsa mentang la join school ngasong kelas 8 ngala lait lut na kita Liasi kumbi thu isangki nyang ti mentan. Kaya kejingjia, kumno kesedang. Ya kata, kaba bangi rungin batai. Henry tang kawai na kamta jong pi kena school. Kumba katim kalong breaking the chain. Piru wanum sedang. Kaba sisin belas sedang. La kerni, la shitam. Kumkinong penyak sinong ngidu tiak do dem hakajingnya khun bat kani ka benta arjat kha khandang gadang keren hamairang pe phishani phidang khuat hak sorsilong tingila ima damanta ka ju shatai mla shu bani keren kumno karung kumno kapsu khlia ka bashitom na ta daw kum ki khun hep kini ki khna school songpha kial wanum kwa ban experiment pios ngoi tu testimony mentan yakaba isangki mentan iya thu kalenti jingya jongphi kajwat kalenti jingya jongim kinong panya sinong ru ngin yang scam ngakwa ban ong bakum kataun dorbar haman lagi sinong ngidoni ki committee bat ngin yang scam ban yakhun ya ka jing psu khli ka jong ni drugs kisang samla kisang long kmi ngi troistam man ki dor barsnong henry kan klalong ka jing sap e la damangi ngi troistam kinong song sinong kim fikiril dia ngakhon ngawer ya ki khna school phik badang dei ban khi ban san hakum bang ong men nga parkhan khot yangi ki khot committee ngila apoi 60 plus trying nyam try shu bang nyang of drugs kabadon kam ga dei phi namar ta daw ngi kan tu nang ni phi sobha pan banale mi ka khubor om tang ma phi boy asngo ye ni ka khubor wat num mat wat num sedang anum la shu ban pendukut yu tau chin ngin break kum nu yu chin dei andalangat kathim kalong breaking the chain ngin break kum nu tau chin kapsa kalong wat num ngat bat ma phi ru pan pure ka khana pan pure ni khubor sekiwei pat ki parlong ba om dei ban million hagini ki jat million ki basniu automatically ladang ila ban le kumta ni pan banai ta ko khubor ngatip bagi khun samla ki jongi ken lat namar ngin break yo chain hak ta rukom kabangi
ngin siam kilat kelenti ngapan pau lu kejing sungu kidon kid khot seng balang nang nia ki bahadian mangim ka taun dorbar ngila simti kene ka kam plewan pek ya ka jaka ka bangi bu ya ki khna ki basa ang tu bat ngatip bakadon ko ka seng lele ka barung man ki snong ka barung man ki dong man ki lat ban kendang ban khanra nga thai phi khna school phi tip chapang ka khana ukso abieng bukso be nei ukso abieng tu shong hayeng sya ban tur ino inoru ki so be te ki pen khe ya kamara ki lek kendang be kan badon ngam ong ba phi khen so ya kum kita handai sim ya ta nuksa kum ki sang bhalang sim ya ta nuksa ni ki rang ba snong ni ki nong penya snong ngen long kum kita ki so abieng ki bangenum sya bakan rung ka jing sni ha ki snong ki thau ki jongi ngen phikir la ki jong ki snong phi kum ki samla ki badon ki sang bhalang bo pher pen khie wat ye kita ki jing e bat ye ka ba phidon kam mani trei lang bang gi rang ba snong kren hangi dei ban sim ya kanu kanu ha ka ti ki jong phi ngilong ki bakloi ban sngap ye phi sa sisien ngakar khu kar do ngakit bok riang ya kani ka program bakan dalong ka ba job baki jing thumu ki jongi kinlong ki ba sei so rengkat ru bat ka jing trei sitom ka jongi we pi we khoble sibun tang ni tin ba khandian ngai khoble pi Kublai Shibon ba Herlambok war i president jong kamaulai taun dorbar ba phila sami isimbo prakhat jong phi ye ka jingkit khle jong phi bat kumjur ye ka jing kersan jong phi ka kam ka jongi te minta pat ngin ya ngap ja thaj no biang da ka jing ruai na i valden pariat pat i parlok jong i me ba bhabok lang marbanyang tungin priang e ki da ka jing thap kti Hello, check. Di hakapor ka bakim bangin yolat bangin penkreru Henry ngi perkhat ka jing roi u bangin roi menta ngin ai happy ka jing roi pareng bakan dia chapang ka ni ka jing roi di ngi perkhat ro ka jing roi ayu ka ban ai mensiam lang ngi ki samla jongi di ngi perkhat bangi ki samla ngi judon ya kata ka jing mut bangi judon ya kata ka jing sneng na ki kmi ki pa jongi bangi de ki klor kari te kata ka don jing mut jingai lingba ka ni ka jing roi ka bakrteng stars ka de ka theatrical piece na ka theater Le Miserable te ka ni ka jing roi stars ru ka de ka metaphor ka bangi oh ka ten pareng ka ban batai ngi ba ngi de kita ki klor henrei lada ngi penjot ya la de ki don ru kita ki bangi oh ka ten pareng ki consequences that come along te om bangi ong ba shisien la bakla la poi du jok henrei ru ngi ong ba ladang ngim le bhai la die ladang ngim sumar bhai la die kadei ka pop te to dakani ka jing roi nginya sngo thu bangi dei si sha kita ki klor kari nginya sumar ya la die bangin ra ya la die shatai shakliar kani ka jing roi stars Hello, check. so sorry There, out in the darkness, a
fugitives running, fallen from God, fallen from grace. God be my witness, I never shall yield till we come face to face, till we come face to face. He knows his way in the dark, mine is the way of the Lord. And those who follow the path of the righteous shall have their reward. And if they fall as Lucifer fell, the flame, the sword. Stars in your multitudes, scarce to be counted, filling the darkness with order and light. You are the sentinels, silent and sure, keeping watch in the night, keeping watch in the night. You know your place in the sky, you hold your course and your aim, and each in your season returns and returns, and it's always the same. And if you fall like Lucifer fell, the flail in flame. And so it must be, for it is written on the doorway to paradise, that those who falter and those who fall must pay the price. Lord, let me find him, that I may see him, safe behind bars. I will never rest till then. This I swear by the stars. Thank you. Kubleshi bon to ka jingrai ka ba sultanat shikade bat ka ba sngo penjat hai chisayangi. Tementa pat ngin yo sngo na ka Voluntary Health Association of Meghalaya ka ban penshai yangi shapang ka jing penon kam baklai ki drugs bat yaki judge program ba kale knang ban yarap yaki niki brio ki ba penon kam baklai yo drugs. Menta ngan khot I kong Valdin Mukhim Ibadi program manager jongka Voluntary Health Association Meghalaya Fidu ban sngo ba ban aya ka jing penshai. Kong Valdin sngo ba. Ni kong yang ai kublai pi barok bedan lah ni. Ngadi kong Valdin Mukhim na pok vihan. Dia mentah ni ngadang ke presentation kapangan ai pi pangjang drug use. Dia ni kong ke ka pelong ya ulan ni kabrio bandi drugs. Ngakani ngakwa ban kili ki kena la fila ban ai ka juba. Ke ka pelong ya ulan ni kabrio bandi drugs. Họ Elsa long cái dia ki kena ki lap lai jubang. Ki kena any guess? Okay. Depression, yes, and stress and group ki kwa bantip dan ni ki kwa handingi out of curiosity ki kwa bantip bo tau drugs ulang kum tau drugs teng ki shu baki we ki brio ki penan kam yu ni ma ti ru ki haki movies ti ki kwa ki bantip new drugs nang taru kum filai ong men out depression baru naki peer pressure nakajing ya penbor parlok
Dia lada ubrio lani ka brio ka pindan kam drugs kim nam pindan kam directly sa drugs bag ningkong kis dang na unyo bagi ong gateway drugs ki ay kita ki gateway drugs mo kis dang siya nakipaghamred ti ka banang ya kisngi ki por kanang kiyo siya kipagham he ma ningkong hani pi kadur kidan kum ki got kha ki biri ki cigarette ka kiat ma the forms of drugs, kumno kishim yo new drugs. Nakaba kishu di, kishu inject, kishu chase. Nantang yo ngidan ro kini ki classification of drugs, ngidan ke natural, ke semi-synthetic, bak synthetic drugs. Tingin niya pa ke ikata ke natural drugs, ke semi-synthetic, bak ke synthetic drugs. Natural drugs kini ki drugs ki bangilaban yo na kini ki ujing thong mo como opium ba cannabis nantangi dan ru kini ki semi synthetic we ta semi synthetic drugs de drugs ki kila treat chemically na kini ki do ni u jajing thong kum bangi I menta bangi syam hani pasolog de u heroin. Tingi danro ikini ki synthetic drugs. Ki ikini ki synthetic drugs ngilaba ki khot ri ki kum kita ki club drugs. Lani ki shi khot ri kita ki zombie drugs. Yung ni synthetic drugs ude bakishna hi hapok ki lab. Ma. Ti yung ni synthetic drugs yung ni mo hadu menta finde flash ji ne ma kini ki movie si ai ki prio ki badi yung ni jajing di ka dor jong ki lab dor badar. Pin pe yaki kim long shuk tu ki brio ki baju long menshwa mut kam dan ru ka jing pin kot yeu ni uja jing di tikini ki synthetic drugs tiga ikata ka stages jong ka jing di drugs ningkong ubrio usdang bandi u drugs usdang bandi shwa nakabarit ka banang mikisngi unang penkiyo ya kata ka jing di drugs yu naman itu ibarat unum dap shu unum yo shu kata ka jing buat na itu jing pendan kam jong u ibarat di hadin nata pada mut yo sa kata ka bench blackout mut umla shu ban shim ya kan informed decision but ru hadin u yo sa ka withdrawals hani ka mut ayu ka mut balada ubrio la pendan kam yu drugs lada yo yu drugs ha ka met ka jong u mut kam trai kam satiam unyo kita ki withdrawals un kthal ki kti un kथा ki kejat mut umla ban le ki kum ujule haki kam balaksi nantaru long kum ta mut ubrio ulalong dependent ha udi udrak mu ban yo be uni drugs balakasgi ban ya kajing jong ban ya be kajing ka jong di hani ngi drugs ukta ya bon jat tang ya ubrio hishimet mu la ban kta medically mu udan ki jingpang uyo ki jingpang ki balai phoja ikamet ka jong u nanta ka ktaru socially mut ya ki imlang ka salang tang ki bahayam bahasam henre ki parashnong par thau hi baro baru economically mut ya ka jingyo ka jingkot ka jong u ti haningi labani ka normal brain but ka brain jong ubrio ubadi drugs ka normal brain ni pilabani ka long baham ka dor ti pini pada ketika ka brain jong drug user hantai ka long kumno alcohol user ka brain jong ka long kumno but heroin user ka brain jong ka long kumno tiki kita ki signs and symptoms jong kini ka drug use ningkong ubrio ustang banthok hayeng nanta ka jingya day again ka jingya day jong baki bahayam bahasam lani bat ki kashnong ka thau kam long shu ka babyang nanta ka pikir shu ka kwat ka khia jong la dia hantai fini iget dan wild mood swings depression kuma play on nanta desire to engage in risky behavior kum ba isa manila nan pasdang ilaong ba teng kim tip shu dekat pendan kam teng utarnya ba de pendan kam ki wei ki pendan kam lang do tau ju utarnya nanta confusion and hallucinations changes in appetite body temperature and sleeping patterns nanta deterioration of physical health ti umla shuru ban lep ha hapo ki school lani hapo ki jing trei jong nantaru undan legal problems in conflict with law and unnatural death kum ka overdose accidents but suicide kum fly so many naka
testimony bagi ai meneru bagi dan kata ke suicidal tendency. Di kini kibriu ki balangop hau ni ujai jingdi kidan kam ya ka counseling kidan kam ka jingyarap jongi hibaro ya ka counseling kidan kam ya detoxification ka rehabilitation bakani ka oral substitution therapy ka bangi hingi ai kum ka dikawai na ki service ka bangi ai ya kini ki drug users bangi ai kini ka OST mo bangi ai ni dawai knam bakin lat na kani ka jing pendan kam ya uni drugs. THA pengilapan ai bangin syam kini kijakas sumar hapok sankir hakripa haniu hope nanta bahani po viham tihani flap bani I kadur jong kini ki bapendan kam you drugs kumnu ki long hakapo bakim pat pendan kam bat kumnu ki long hadian dakila pendan kam you drugs. So, kumno ngin lek pada ban like no nia drugs. Mugi haban make informed choices. Informed choices kapamut kumno kamu bangi haban shim ya kata ka jing perkhat ka ba da ka bangi perkhat ba. Nantangi haban take your time to decide. Ladangi dan kum kanu ka jing pensoi lani kanu bagi ka ban pengop yangi ngila ban kren but ki parlok ba jantam e jongi lani ki no hikai jongi lani ki counselor, lani ki kimi ki pajongiro, nanta pre-plan excuses to get out of risky situations. Nganget mine players ngau nak testimony ru bay ang ba, yeli ban kiar kum no ban lanyo, ting dan ka jingdi kiar ru, yeli ban kiar kum no ban lanyo nakata ban ngop haka jingdi. Walk away and respect and don't pressure. Dia kat tu baru ka presentation jonga bak mentang kerpat iki kena baro bikin yang lang bikin ong lambat ngal bikin nginong em ya drugs kena ba pilak ban ya kan ni ke kubor ru shiki wei pan ki kena subha yang lang nama pi ki kena pidi kalawai jong ka jai bin riu ka jongi kadi ma pi ke bante ya kalawai ba ka jai bin riu jongi la shai ka babha ti ngin ong lang say no to Ong kam jam say no to dah kebleh shibun. Kebleh shibun kong Valdin mukem ya ketu kajing pensyai ke jongpi. Minta pat cisendan ngin khotno ya inomi khmat jong ikong san jongi. Inspector H Thaba, ibadi officer in charge jong Kamaulai Police Station. Te isa H Thaba ilong iwei na kipaya baskem. Haka jing Shakri jong I banwanra ka jing Shong Suk Shong Shngan. Nagamenta kinong Shong Shnong jongi. Te kulay shibone sa ya ka jing don dekat jong pi haka nega sngi. But tungin ya pediang buram ida ka bathap kti. Kublish bon, madam, buat ni ini jingnya lang tak sini. Kublish ro ye, Dr. Mrs. Almartang, Didi MSCS, Dr. Langste, PD, madam Ediam Nejo, ki rang basnong bro, kino hingkai school, kini ki media kumjoro kini ki ngai kat tuan ni ki seng balang kham tam karpang ki students ki bon ki school prepare badan kada kani ko por kumbang itu baro ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking kadai ngi observe manaus 6 arfun tarik jong ubnai June kata kadai ba kelarai da ka UN General Assembly kabla pass resolution House 6 December 1987 and this year's theme kumbang itu breaking the change prevention treatment and recovery for all kabamot breaking the change pun kod
daga to change bagi niki users ki abusers prevention kumlongin ada but ke treatment kumlongin ai jing sumar and recovery for all ta jik pen kha pat ya menta baro ki drugs ki long bon jaj ba ki dan ki bakta bai direct ke jebeng ki ba CNS central nervous system ki ba stimulants ki speed up the nervous system dissociative anesthetic drugs teng abang ikran spang drugs baro ngi perkhat betang gini ki banned substance henrai ngi klat ki commonly used drugs ba malak ngi naru khna samla kilong kome kilong pa ki panan kam pha man lak ngi weuta kwai tumpau dumasla ki raja gitu ki khoini khamtam kakiat do kadai ka way ni ki drugs ka ba penjot ye ka jai ben reu jungi ka bala pen prayeng pen prasam kanu ki broken families tang na daw ko kiat handai teng ka to ka duna bangin stress ye ka to namar bon hi kidang accept ye ka to ha ka society jungi handai ka to ru kadai ka way ka sneu tam bon teng urang ba breu dan uba kamai teng ban thet jingbam mi ki khon the do the so the jingbam wang amdan bisa ka ba u the tu bilar jadi sadhai bagi perlok dawan hiang la buat da kumpulan bakla kolok na ki khon la so la mai la tim la tala ti sei ka lawai jong ke jaj bin re jongi kan ya ngi dan hakane ka department nakapor sakapor ni syam through experience ngala dan la selama kan department ngala serve keleng district nado Garo Hills ki West Coast Hills terter menta ka first time baga bat kum OC hang ni apo alon hajan snong lejong nama ka dena po lo mo pram la face jinge ba harukom ya aingo padu blai ba wai ga mat ba sai ba khlan kum jo ro nakapor sakapor ngasai kerpat jikinong snong khamtam kinong punya snong kirang ba snong ki secretary snong ki members jongka committee snong ba kai bangi dan kam naga police department jungi naka level jungi na thana level ngidan kam tang ka jing trai kam lang trai kam renti nambar klem ke jing trai kam lang ki snong nyemla ngi pulit ngi wan ki ki snong mdai bangi dai da kitrai snong nambar barobor kitrai snong kitip khambai ke snong lejong dai nam dai trai snong gila ban pass information ngi osa kalom tam ta okay fine ai ba thaba hang ta kalom ta tong ala pha khamtam kini ki habret mangi kat nong ini mangne ka parthai ngi ngila he ngila san ngila laj ni gitu jingdi ki busneu Rangan stress bahai fi ki knarit namar kini kena samla kena school khamtam mafi ki blanang la start ki dan katuka education pidai mafi ka future jong ka state jungi jong ka jaj benriu jungi om mengi ngi ngila adab ngila persyang ngila hado kan bang idang im hakni ka perthai ngin trai ngirang dan ka service ngin trai kat bala rengkat kirang ba kilong kome kiseng long kome ngi de trai ko wei nyim dai banong ba au tu ka gade ka kam jong ki tang ginong ket kam sunong dali le si ki tur ginong tu de ka kam jong ki pulit kam dai kum ta andai ngi de bandan ka jingkit khle wei pai wei bagin penlaj ya ka jai ben reu jungi ki khon khiti jungi ki sa jungi gin light na gini jingdi bas neu ka dei hanga phi mdai bagin ong bania than te ba kam dei ka tu kam ram jonga kam dei ka tu ka iu ka dei jong ki tu teng ki nong song snong ro teng ki khen o tu kam ki rang ba snong ka kam jong ki nong ket kam snong ha kam dei ban long ta ni de sim kha i wei pai wei
bangin tricitom. Dan itu ifi kadang recently belang sudah ja. Hang ni apa kawai nak kikan tai hang ni mulai. Kad ar beje san minute nan minute tu ngayo ka call. Ki breu ki lab yo we breu bothia apa surok. Terus PD OC trong mulai police station ngong ho nya dai. Terus sa la dan we breu thia hang ni apa madan nyim tip jai yu. Terus tam lai lenga phai ki night officer jonga bat ki staff jonga ki badan duty tu gamet kelit shimiu ki pai dang sa man siam kira Woodward hospital siapa civil hospital poi civil hospital ula pre khongpong hang tu ki doktor banyak karan rum me pai shu nama ula overdose Tep overdose drugs now, overdose kenjana, overdose kekiat ngim tep, yang tu kapor, ada moment di doktor yang kan ban admit doyu, ki admit hapo civil hospital. Wem, tu bro step wem, jan med, kumbas tan steng dan rubuje ngayo biang kakol na civil hospital, hapo police assistant bud. Sao tu beri pak mafi hapo mulai ulak lat. Deh kan? Ketua kadai gai ba tang na kajing kerni jung ubandi haru imat ka bam ru khlam bam yo overdose kum to poi stay kila persangkat bala niki doktor naki staff nurse badan hatun rai kai ga bajayu ki khamla ban penimpa yu nama blai ulale palat no ngauhi simat te haden Sukumno dan bakpal bangayo bengiyo iti ID card jungu te ngilapan call ki bahayang ju kistawan simya kamat itu suyap kum to ketua de jing bom pikir ya la dia ngiriban ya la dia kumlum sumal ngiriban long health conscious balai ngasa stress na kapor kena berat khamtam gini ki hab kini kena school Pule kadai bokong santam, mereka akor ke buram, ke disiplin, ke bokong san bahag jingem, ke kuat ke kia, ke belum very important. Nomor 10 belalai ke kuat ke kia, belalai ke jingem. Ngang abon ngang shon hapo ngang la kha la he la san halawal mo pram, nadu imej ngang khan tu, ngila di kitrash nong nang tay. Mencuang ngim jutip way tau drugs halawal mo pram jingi, njudan. Kisang balang tu kum ke KSU klanya tu puar. Kidan tikna tang kibadi kidi tu kenja mariona kidi tu ro teng kita lap kira pi ajing sneng kibe ki mailat begin lem tu. Internet kila yun rai mentah mla kal sam jenjar pelat. Kawai ro dai nalor kime kikpa. Teng kime kikpa kileran baniat ban Ang bau kon udi drugs, lalap deh, lap bisa senang. Kon jangan te udi drugs lo, meleleh nama ukam itu ni yang kibreu. Udi ukam pun kulmar senang giang, ukam pun kulmar senang, ukam show breu, ukam tu, kapisa udi drugs lo ngahi manga, kum tu abi, katu penjat ukon ni jang. Kiwei ti kita detect kiwei, namar ni teng kikon, wei man peni jing gaya jing. Dekat ke jing snew hayeng kinum pani lagi brena bar ki iam andai jika penyalam yukun syarihab yada panwan kun jongam jule kumta la dau le ro bai uklam tu uklam them uklam shua bre uklam lute manga nga bisa ketuka pocket money dikano pinai adena den ukun slur dan babak op poise jel Ini yuk kain te kam syai ni no. Mencipsam kadung i detect nang ni najan banalari namoyong. Kila yo kem kadung ki breu ki bana po selca ki wan ki mud ban supply drugs sang ni po jela jungi. Te deadbok bangilap ni detect ni kem ki breu. Handrai la dang mi kem ki
kadno tu drugs kadno pensneu gitu ki ya ki kena jungi kena samla jungi por bangi kem ngila bu halakop ngila yo police custody ki safa yang sangi dan kampalat ke jingrap dan kampalat ngi kwa bandi dawai ngi to police kumta kumne ki request bang ma me mud ban thmu ban penyap ya ke jaj bande jungi ya ki khon samla jungi ada me yap no ma me ro mlelei mar belai kamdai show kapur mendai ba nyimdan ki CCTV menta borok ha police station each and every room kadan ki CCTV halok upload dan CCTV da meyap mameli ka ha yap uwe brio bomot ban penyap ki phongot ki spangot ki brio ngam kam lai da meyap ni le postmortem ni han over ka dead body jong mas ki ba hieng namar me le la na thmu ban penjat ki jai ban ri ni ngong chong bakam sha ka da di sha ka ni me sia le te la di ban bom sunong thì trong cái đơn cái nhà buôn đơn thị cái thì cái passport jail chúng ta hi tak daw ni day balong iba husyar iba pikir dan kam man ngan damat ulong kumnu taw drugs mateng teng gibriu kidan kata kam siam drugs yuta ngan mat la kamat no baro ya kan spau taw drugs ngan mat no phimat te kamat la long marao to udan wei khuna nang ti na po dong jungi rukum ta bupli uta udah khuna betep singi aden yo tu ka circle ka tu ka kita ki perlok ki bai di drugs ngop ya kendo yang asien upai yang komne ki khamat umla sun clear ba pai ngong ju na mi tho yang uya pas yang komne ki khamat komne silong mi tho a specialแต่เดี๋ยวไงทั่วอีบยังเราไปตู่คนฟิเตอร์ไล่แพรามตามตาเกี่ยวกับกันเอาตามตาแต่เดี๋ยวผ่านอาชีพรีฮับดอนวิขณะเราบอกกุมตาให้อุบังงี้เงาเอาหลักลาบุปลีที่เงี้ยนเกจกินกี่กรรมกี่บริยาตัวแม่เป็นคุยแพรแล้วเนี่ยแม่ใส่กะลีกุมตายารับองบ่าบริวหลักลาบุปลีอุดีดาวายatat na possible hadian kiwan kita ki perlok bedi drugs ki betaka ja kilom kiksut ki perlok bala kala ki mailan ya mung simung blame men kala men to yu gyong pengop i kendo sto taniu to ta mung tang sien to mung tang sien ngop biang hadian pada kadang klan pada ketua jingbu jing perkajung wang kemel jong mai nga kum ngop biang la kum di biang wangam la cha shu mungkin bah banyak pak yang no yang asyik rehab. Jika kemeru bupli, kepak kumta support rehab. Speaking about age, ke age kibreu, sharing needles and all, kumbang gini you, ini bilang sudah keren sudah jonga, coba paham. Kilam no, dan tahu breu, dan tak kena betul sengi bah, kena kan thai betul sengi bah, bawa breu. Yo tahu samla. Ta samla ro dapat bahan som berjerang ba biang kamat kapat itrat umtip pada utu la de karier utu la isyong barka ya jong di dawai baik kat bai kalau u kami tu ba la de beladan HIV halas ngai kendo kia dan hi arngot him tu kita yai kum tu nganga are boleh filong hadu kan ni boleh jayu fi i tangyong i la ring bawa ngas stom to sa am keli binyak hi salia hi to dan bok fin chat fin klein no hoi lo tempat tang hadun kan benai mong kan do hi bopli poi possible bang kan do tayo hi tu la khlat no hi bopli te na tak dau na ban ni fi naru kilong kemelong kpa baro ngi de bani trailang nyim de banong bani than ta na bantang jing bha ka ki khon khti jungi na jing bha ka jai ben reu hi baro ko wai de tang pulit de tang ki rang ba snong de tang ki press de tang ki nong kai de tang ki sang phalang de baro ngi de banong ka wai ban le persya jing sneu tang kum ta de ngi la ban le ni baro ni neteli dai kanum dan jing sneo namang itrai lang tang dan ye ngi la itrai lang wai kinum kanum shan ke jing sneo
Ini kum bagalong kum mentah kan ikat mulai tahun 2000 kali kum klan ba 2000 hapo ka jela jungi hi barok kawai ki klan ba dan kai dong stat ban response bani dan lagi rang ba snong ini putmori ini ba ngalai kendo kai program barim kini rang ba snong dan bangampat kendo dan ki ba phone naga phone dan rai kerman dengan sikman ngai kendo ban ngai trai langkom jo te kini ki habret sesien day ban long ki ba dukhi ag jing pule IT lot mat ba men sem ag jing pule jo fi pim dai pat ban compromise ya ka help jung fi pim dai engage ki physical activities ki sports activities blai ka tu hi kan pen klan ya ka mat ka pha jung fi haba ka mat ka pha jung fi ka klan ka jebieng ro ka automatically ka klan te shwa bang chong no saku patai ro baik ki body drugs ki dan ki superstar ki sometimes from hero to zero ngani tho ifi ubreu bla paunam ha sports person ta nado 1999 hado 2005 7 times champion pitem nam tep sports person 7 times world champion uday cyclist top cyclist would job by a Tour de France who Lance Armstrong rai last jayu shastriblut ki medals blai udi ki EPO PD ki drugs ki ba enhance ya ka performance ki lab u shastriblut ki medals ka jinglong hero ju 7 times world champion akala zero am ki nong roi bai 1994 one of the famous band at that point of time Nirvana la pau bai ti ki por in 90s ki bet bai ki trai ki ruai ki siang ru vocalist jungki bude atau guitarist Kurt Cobain balai cocaine use cocaine what happened hado yala dia siat ka shotgun yala dia perkhat umtip brio syo hado ba wat ya ka jingyap do kwa bani le kai uyap sendan na ta kadau umdan kraw umdan bahe umdan baret u drugs te drugs bosneo ban ka haba ong drugs umdai ban kan mau tang yi ki heroin ki cocaine henrai ki kwai ki biri ki cigarette ka kyat ki kinja ki to baro hi ki drugs ta kadau kat bala ni de ban kiar rai dam Indal sebilur ki doktor kikili day nai nodis. What happen nodis people are ki yo sibun ki kansa dei belai kadeka ka lifestyle jungi. Ka lifestyle jungi kadai. Bam umdan limit di umdan limit. Kai ka baja halas ka jing ka suffering. Ka jing jinjar. Halas kai pila suffer pila dikisnam. Pila kapisah lalu dah ke treatment. Itu kiba ab bapai do gla suffer, utu bapang lu suffer. Alas jayu ke jingyap. Te syabangan put penkut no kan jingkran junga ngan semua ban karpat ifi barwa bangin sim kane ka pledge ka ot bangin kular lang barwa manga ban fi ngin semua ban yang lang ngan pule maka sobah sopan buat aden ya kena pledge ma to I pledge that I will do everything possible to the best of my ability to make my state Meghalaya and our country India drug free. Jai Hind. Thank you. Kublai Shibun. Kublai Shibun Inspector H Thaba ya ki kentien ba ai men siem ki jing sneng jing krau jong pi bat ka jing IT jong pi ban yang persya ya ka jing pendon kambakla bat ka jing khai drugs bi an. Mentapat
Nginyo ay kajing pentip syapang ka intensified information, education and communication lani ka IEC campaign na iba Ajoy M Lanong iba day deputy director jong ka mainstreaming Meghalaya AIDS Control Society. Ideiru nodal officer jong ka IEC intensified campaign jong mentausnem Arhajar Arposan. Pa Ajoy sengobaban siya may kabenta jong pi. Kublai Kong Memorial inong penyayat yakni ka program mentas ni. Te shwa bangan kini ka benta junga sepang kata ka intensified IC campaign Arhajar Arposan. Ngam keren shu sepang ka drugs nomor ki nong keren ki bubun shwa inga kila keren shu drugs te mentang yang ni bangan pensai kandidat halor ka HIV AIDS nomor kini intensified IC campaign ka de halor ka HIV. Ngayang ru nga banyuthui pi ka ngasusi banyuthui pi ba Hajla Meghalaya jungi Hajla Meghalaya berokwe ngiladon kumbasi 1000 tam ki beri beladon uniuk yang HIV si 1000 ngatrai mana kini ki skingi pilai ki news bala mi kot kubor la mi ki media outlet artat bangi pelong artat jadi ke program hani hasnong jong maulai ngaku abani tu piru ba ha po maulai kentup lang yak mau yong ladon sauspa ar phongut ki badon HIV Timur tahun nombor du bala kiabam bala bun. Te halor kebai daripada buat routes of transmission lene kumno baki beri kiyo bunsin nangi perkhat bai baki bunsin kini ki high risk group lene kita ki thei met lene ki kena ki inject drugs. Kebesusi bang punya thui pi berapa % nak bedon yau HIV ki dai nak ki pajba lene ki general population. And ke major route of transmission lene kata jing seprang kedai haka jing song kha soman bad ki beri kepala don upanu kenyang HIV. Te mentah bai dai pat katni ka intensified IC campaign ka bangin sepelong mentau senam ka bangin pelong habarok khadar tali ki district jongka jila Meghalaya ka jing temu jong kani ka intensified IC campaign ka longba ka bangi ka ban pensotho bad ai jing tip sepang ka jing seprang jong HIV ka jing yara bad ka jing sumar Kajing pen bahaya kajing sim ya kene kajing tes HIV, bat kajing pen ya dai bat kajing sumar, bat sekawai kabakong san edu kadai kajing pen duna ya kajing sha new ben, bat jing sha le ben kibriu ki badon yau kenyang HIV. Namar kar kumbang ila baka program jongi kad ba pidang new ben ki kad ba pidang keren ben ki kinum man res kemat ben le ki tes. Dia artat keladon kata ke Sustainable Development Goals su kebala penmi the United Nations but ke World Health Organization ba ngihab ben rat bin kong sendon no HIV house nem Arhajar lai pho. Tilang ayang hang ne ngidon stang saus nem siteng. Ban rat bin kong sendon yo to HIV. Tila dang ngimit rilang kung baborkhoi kilai ong bimena namar mentah singi khani ka hol ki don ki rang bas nong namar pero jong ka maulain tahun dorbar ki seng long kme seng samla seng bhalang baratar bopi kena borkhoi ngakabani thui phi bangi na ka office jongi ka Meghalaya AIDS Control Society marwai ngimla raban ban pois tau put ban penkut sendanya kita ke HIV ngidon kam da ka jing snok tilang iwe pa iwe Teta kadang yang hanya kepor ngendom penjurung segi jingkran jongan nomor hadin ke jingkran jongan in ngendon i video ibarat pengku aban peni pakai ngile hak taka intensified IC campaign. Tengah yang hanya nak liang jongka office jongka Meghalaya AIDS Control Society ba ni kerpad jepi ba peni snok tilang ba office jongi kenang bangin tel akam ya kanika HIV. Te dak itu kintin kublai shubuni pi borkhoi boleh dang khoi pi.
Nganget baling ba katu kajing kren jong iba ajoy pila yo sngow ya kajing ma bangim day ban kensting batru na katu ka video ba kapen iya ke kamba ka max kale ban ya le prasha na mata kini kijing sneo timentapat ngan khot sa iba rapor lang rani iba day assistant director jong ka IEC division Meghalaya AIDS Control Society ban pen sngow ngi shaphang gani ka integrated health campaign ka basyan ngin yo ban sedang no kani ka po ka district jongi Iba rapor lang raniru ide i nodal officer jong kaneka IHC campaign ke bamantau snem arajar arposan. Barap song paman sim ke banta jong pi. Ti kebening kong du ngai kublai baro mo nadu meneng ila shong ila wan nadu khatbai bji khatbai steng ti ka poru kala ya stat ti kendat mo ngasuka ban ai kublai ning kong du yaki president jong kaneka ya kaneka association mo jong ki maulai town dorbar mo bat ki sengken thai ti kani kisi kalong ka bakong san hadu kata-kata kwa bangan ong epi na kalyang ka office ka jongi na kalyang ka health department ngi sungu shisha ba ngileu bapila long kloi ban wan sakmat kumni banya traikam banya collaborate lang ti kendiat ngakwa ban pensau tu sapang kai kata ka integrated health camp ka bangingin sa launch how new banai mentahi ngin haban launch kani ti ka health department baro lingba ka jingyarap jong ka sarkar India ka National AIDS Control Organization ti ha kani ka snam menta ngin focus ya kani ka integrated health camp ha kani ka East Khasi Hills jongi ngan chia tu AP bahapo ka East Khasi Hills ka jongi ki number of ki mo ka jingbun kita ki ba don yu knyang jingpang HIV ka long hasnong maulai ngi don hadu south pa South Prangut ki briu ki ba di ya udawai HIV ki badan yu niu kenyang jingpang ti kumta ka launching ru ngin sedang nakasnong maulai ladang ong kumta kamdan ke ka bat ngosi ne ka bangin ngo diaw ladang ong kumta namarba ngihap ban so tu ma ba ladang idang long diaw kumta mut ngimpat pediang yu taw HIV ladang di dawai testa kumbangi tip mo ngin long normal bet kumbalong kiwe ru ti kani ka health department menta baro ti ngin sewan lang ban kelum lang bangin plan yakini ki camps ki jongi ngin jiet iki jaka hapo maulai mo ki bangin le ikini ti swaban sedang pat yakini ki plan kandan ka cam mo kandan kata ka static cam mo ka ba kindan ki doktor kan long haki jaka ki balabu kerpang bat ka ba ar pat ngindan yaki kita ki extended cam pada ki long ke bangi ngin let pada mo kala ban long haki surok lani haki nu kini ki jaka ngin pelong yakini ki cam henry kani ka cam ngakerpat ya pi baro ba kanum long ka ba seiso lada kamuan lang ka jinga trei lang na pi ka snong na tarang sungu ya pi na du ka donut ka jongi bahani ki P1 namar ba pi pinlong kita ki stakeholder mo pinlong kita ki param ki baningkong du ki bala ban pinlong ya kani ka campaign jengi ka ba successful ni haban yo ya ban test ya ki brio ki ba don shisha nu HIV ha kani ka por nga sungu ba bun ba mo ki don ya u henry kim pat tip pat ba ki don namar ba kawai ka long ka jing tieng mo le si ki don ka jing tieng bala ki mut ba ki don u HIV ka jing em jong ki kala kut no em na ta dang kwa ep ba pendra e ni ka khubor mo namar ba pitip ba mentangi don u utau dawai ART utau dawai anti retroviral therapy ubala de ki di testa mo kin long normal bet kum balong mangi kam dei shu kata ka death sentence ka balong kum mensual da yo la ban yap no handai em da di testa long normal ti ka ni ka cam on na maulai bat ngin sa pelong susu ki meeting bat pi hadian bangin dala shong ya kani ka last meeting bat I health minister badan burom jangi tingin saya plan bat ngin saya pelong kani ka basai so lingba ka jinga trekam lang ka jong pi baro ti
tangga kwa ban pen shai lupaya fi mo kenang la shai ba kan long na tanga shimbi ni ka kabu nga pan ni ka slot man ta ka si ban pen so thu ya pi na marba next time la da nya kran chapang ka ni ka integrated health ka mo ngin se so thu ti mdei ban dan tanga kanum dan tanga testing jong ka HIV ha ni ka kam mdei kan dan jong ka hepatitis jong ka TB jong ka malaria baro akini ki vertical health programs ki badan health department ngin ya wan lang ka wei ban penlong ya ka ni ka jela ka jongi ban pelong ke district ke jongi ke bakot bakia bangin yo no ban target no bangin yo no ban test ya kita ki badan bat lada kita ki badan ru lada shen on test no ya ki ngin yo no ya ki ban link no asya ka treatment lada ka jingdi dawai ke bak kloi jongki kan pelat pat ya ki na ka jing yap mo kin long normal bet kum balong ki wei te tang da ka ni nga ai kublei fi baro kublei shubon Kublai shibon barab ya katu kajing pensyai jong pi but kajing pensuthu jong pi shapang kani ka integrated health campaign but ikajing don kam jongi ban yatre lang knang bangila ban yo ikajing ko jingkhia temen tapat sasisian ngan khot beng ki parlok ki jongi ya I Valden Pariat but ya I meba bhabok lang marbanyang ban ai kajing ruai jong ki hapdeng jongi mentang Hello, check. Ti kani ka jing roi ka bangin ai menta. Ya kani ka jing roi ru la tho di parlok be ye jungi I Anderson Damon warlarpi. Baling ba kani ka jing roi ngi kwa ban pensyai syapang ka jing koridor jong kata kapor kayat kapor kalapher bat kapor ka don ru ha ka keti jongi ka syong hangi kumnungin pendon kamya ka ladang iyo ya kata kapor ngin le bhai ya la dia ne ladang iyo ya kata kapor ngin penjot ya la dia kapor kade ka bakordor tam baka bakong santam kermen pensu tanat kaya kapor kanang ya way kalaya bahkan pai dien waju posnil bahkan pai dien waju posnil kawan tang shi sien wei bakalawan shi sien kam ju pai di dalei kam juan arsin dalei kam juan arsin Tapor kaspakordor pindon kam hok yata dapin syong do sumar bandri hok klem jen bakla tu tingkai kenya kada hok tingkai ya ka Om don spane haja ban
Om laruda kaksian nekarupa Beijing ice no baba kordon Beijing ice no baba kordon Kapor kaspa kordon Pindon kam hok yata Dapin syong don Sumar bandri hok Klam jeng bakla Tu tingkai kenya kada hok Tingkai yaka Kinau hulok kapo Wat bin sirwa bayok hilang ko Wat bin let no ay Wat you bin set ay Yo pilong mrau hasla pertay Kapor kaspa kordor Pindon kam hok yaka Dapin syong don Sumar bandri hong Klam jeng bakla Tu tingkai kenya kada hong Tingkai yaka Tu tingkai kenya kada hok Tingkai yaka Please support. Kublai shibon ya ketu kejing ruai keba ngautenat bat keba ketik jingmut shibon Ublai unang kerku ya kasap kapong jong pi baro arngun. Sashi sian tongin ayo yang kejing tap keti yaki. Tenganget babaro hitip hi ba independent kinu ki kam lani ki program kadai namar kejingkit clear bat kejing rap jong ki kti jong ki babun tementa ban ai ki kintien jing sngongo ngakerpat ya ikong larina nong pure ibadai i assistant director jong ka youth Meghalaya AIDS Control Society ban ai ki kintien jing ai kublai kong larina soba Bridgebone Memorial, ai kublai pi baro, kesngi kebadan buram pi baro, kebadan rengkat bengi hakani kesngi. Ningkong, ngayeng hang dia nakaliang joko office, jong ke Meghalaya AIDS Control Society, ban pediang kublai pi baro, kebadan rengkat hakani kesngi, jong bangi observe, ya ke International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, Araja Arpsan. Ningkong ning syabe ngai kublai I kong san budan buram iba h thaba kublai shibun sa ya ka jingdon rengkat jupi bentak sngi bengi bat khamtam ya kitu kitien sedeng kitien kraw ka ba phila ai yangi ngai kublai ru ya I additional DHO representative Napo East Khasi Hills District. Thank you so much, man. And Dr. H. Panbo, Iba represent Yaka DHS MI. Thank you so much, sir. Mapila don rengkat bengi hakadia kesngi. Kajing ai kublai kayat ru syai rang ba shnong o head badai president jong kamolai town darbar. Sorry, ba helambak war ngilaya keren broch tayo bat iba ngilaya phone ba kublai shibun ba bat kajing pediang jungpi bat kajing kit clear jungpi bengila yo ban wan lum
kini kerang ba shnong hadu kat dia kublai shibun kajing ai kublai ru kaya syai sadi nyang ti ibla ai yangi kata ka testimony but ila yalam lenti yangi ya kata ka jing em ke jong i ikit bok kit wiang i bau blai ndon rekat badi bahakani ka jing ya lenti ju i be inang sapriang gini ka kubor ya ka positive mind ka positive living jung i kublai shibun kajing ai kublai kaya ru shabaro kirang ba shnong jong ka maulai tong darbar ki senglong kemi ki seng kentei ki seng samla bat baro ki seng bhalang ki beper ki belawan ban shim benta hakani ka program benta kesngi klem deklet yaki kena school jong ka maulai ki college ki bela don rengkat bat kumju ki nong hikai ki bela don rengkat bat ngi hakani kesngi kublai shibun yapi baro ni ai kublai ru Shaki baro ki TI NGOs, ki members jongka MUF representative, ki na MSNP plus, but baro ki batrekam lang bat ngi ka office jongka Mekalai AIDS Control Society, ki bala don rengkat bat ngi hakani kesngi. Ngamla klem dekelet bangan ai kublai kerbang ya i project director jugi i Dr. W Langste sa kublai shibun. Ya kajing don rengkat jong pi bat kajing prat lenti bat kajing seneng jing krau jong pi bangilai yo ban penlong successfully kani ka program kublai shibun sa kumjo ya ki print bat ke electronic media kublai shibun bla cover ya kani ka program jungi bentasi ba pila yo ring dur bat pila yo ban sapriang ya kani ka event jungi bentasi kublai shibun but kajing ai kublai kalet ru syai principal jong ka Putmori Maulai Presbyterian High Secondary School ilawan kapor ka bakimha bat bangilawan pan ya kani ka auditorium bat klem da artatien tang hapo arkenta kila fu ningi bat kila ai ya kani ka auditorium kublai shibun wat im don rengkat bat ngi hakani ka por mentakasngi te kadu ngai kublai ya baro ki program officers jongka Mekalai AIDS Control Society ki staff jongka Mekalai AIDS Control Society bangila itre shitham bangin yo bangin perlongi kini ka program ka success. Thank you so much to each and every one of you. Shwabangan shong shwabangan pendep ikini ka jingkren ka jonga kakwa bakani kesngi menta kesngi kamdei kesngi tang bangin shu observe ya ka International Day Against Drug Abuse Kadikesngi kebangin ya snok tilang kembila ong i ba harlam bakwar bene bangin ya snok tilang bangin ya trilang bat ka office jong ka Mekalai AIDS Control Society bangin ya rat dingkong ya kani ka jingdi drugs bat kumjo ya ka jing jelai jong ka jing pang HIV ha maulai bat ha ka state jingi borok we kublai shibun kublai sha jarngo borok ki bladon rengkat bat ngi ha ka dikesngi. Thank you so much. Dakato ngila pois bakut jong gani ka program mentakasngi. Sa sisien ngaken tubiang ya phi baro ba phinyara ya kani ka kubor ka ba phila yo sngo mentakasngi shaki yeng ki sem jong phi shaki school jong phi shaki shnong ka thau jong phi bar khamtam shaki paramen siem ki bron kam me kani ka jingeram. Tungin ken mau ba kalat jingada kalong ka bala kalat jing sumar kidon bat ka jingkot jingkia kalong ka bashisha ti kublai shibon ya ka jing shimenta jong pi wei ha ka ni ka sngi bat ngakit bok kirbiang ya pi ya ka sngi ka basuk bat ka bakmen ti menta shwa ba phinmi ngim kwa ba phinmi thali na ka ni ka jaka na ka ni ka program jongi ti ngakarpat pi sungba ban ya shimenta ha ka ba phinya bam ya ka jasngi tikil ngilai penkre hang tai habar na mataki khna baro sungba ban ya shimi ki jasong jong pi ba phinya bam shom phinlen ti kublai shibon ke program kalawai tang kuwi ka